MeghalayaPost.news. Kum uwei na u khynnah skul ba shlur ba dang pule ha Don Bosco Higher Secondary School Khliehriat bad uba dang don 18 snem ka rta, u samla Heimon M Muksor da ka jingshlur u la kren ha khmat arngut ki MLA ha Jaintia ba kin shim khia lem ban kren sha u Myntri Rangbah u Conrad Sangma ban weng noh ïa ka jingeh ki paidbah ha Jaintia Hills kaba la ktah jur naduh ba la khang ka NGT ha u snem 2014 ban tih dewïong ha ka jylla. Une u khynnah skul u la kren ïa ki jingshah ktah ka khang tih dewïong ka dei ha khmat u MLA ka Khliehriat u Bah Kyrmen Shylla bad ka MLA na Saipung Sutnga ka Kong Santa Mary Shylla ha ka jaka shah thngan u Bah Marshal S. BBM ha Lad Rymbai Road uba ïeng ban dawa na ka sorkar ban ailad noh ïa ka tih dewïong ha ka jylla. Ki mat kiba kham ktah jur kiba u la kren ka dei ka jingkyrduh kam kyrduh jam, ka jingktah ïa ka kamai ka kajih bad ka ïoh ka kot ki paidbah Jaintia naduh ba la khang tih dewïong. U la kren ruh ba bun ki kmie ki kpa ki hap pynsangeh ïa ki khun ban leit skul ba kim don shuh ka lad kamai kajih bad bun ruh ki kam sniew ki mih kum ka jingkynrei u drok bad ki kam tuh kam thiem ki mih naduh ba la khang tih dewïong bad u la buh ka jingkyrpad ïa kitei ki arngut ki MLA ba kin shim khia jur ban kren sha u Myntri Rangbah ka jylla bad ka sorkar ba kin shim khia noh mardor bad ka sorkar kmie khnang ban ïoh lad noh ban tih dewïong kaba la ktah jur ha Jaintia bad ha ka jylla hi baroh kawei. Score bad dei wan respect ïa phi ki MLA yong i ki local. Te i leh kam ki khynnah skur kat wan dap i da ka jingsngewsih wa ki bei ki pa yong i, u mem khih mem khan mem de wai phi ïa ka mooyong. Bad i ym ïoh pisa de ki ei ïa i u lai skur. Tang u chong bai gari leh um ïoh pisa de. Te kat ini sa khmat, kat small boy dang ye drop out na bynta ka skul, um ïoh pisa de u su bai skur. Thied kot thied sla na bynta ïa ka jingem kam yong i. Te phi ki kam ki sorkar phi ong phi wa ki 18 snem below ym hoi u lai kre u lai khih ki hap lai skur ki tang wa phi na wan khang phi ïa ka mooyong. Kam wan u ïoh ki bei ki pa phi lai skur ïa ki. Lem ba phi ki sorkar ki nongmihkhmat ki wan leh ïa kane. Te nga ïa kong khynnah skur ki bok ki rwiang o, no one success alone mo, ngi hap ïatoh i, hap ïatoh jingmut lang i baroh. Te ym ye phi dup phi de ki nongmihkhmat u ïatoh, te hap ïatoh i pun bei ki pa ki khynroo, u lai katkum ki jingsngew yong i ha kine ki khih ki khan kre i da tip i naduh shane cha thaiñ East yong i, i da im i ha ka mooyong, ym tip de khih u khan, ba kham tam ïa ki bei ki pa yong i kiwa im ha ka mooyong kiwa khih kiwa khan, bad ïa ki khynroo leh da ïoh i katne da mih ki na kane ka state na kane ka district yong i da lai khih ki cha ka bar jylla. Da kat wan dap da ka jingïur ai bad kam i leh kam khynnah skur da bun ha kiwa drop out kiwa lai kre lai khih cha wit ki state. Te ka sorkar em chim khia wei ni nga skhem o lem ba ka jingklam yong nga u lai ko cha u Chief Minister u poi ko bad khamtam leh u leh u ïa ki kam kiwa toh sap u leh u. Bad bun ki khynnah skur yong i da drop out ki na bynta um ïoh pisa lai skur, da poi ki cha u pud u dih drop bad lai tuh bad hei wan hei wan ki kam kiwa duk hi. Te nga skhem o ka pat ba phi sa shisien u lai phi u chim khia phi ïa kine ki jingkyrpad yong i kam ki khynnah skur, u wai phi ïa une u mooyong, u ïoh biang ki pynlai skur ïa kam wa juh. Ba khamtam i da em i ïa ka thrang kane ki sngi da ïoh i. Ong ki ïa lai skur phi leh um ïoh khih um ïoh khan phi, ïa dam skur phi leh um ïoh khih um ïoh khan phi. Te at least tang wa stad i tang wa pynlai skur phi i u tip i chemphang, u tip i tang u thoh i u pyrtuit yong i. Te nga skhem o kit bok kit rwiang o ne baroh ïa kiwa wan heini la ki 10 sngi kiwa da dep wa da sah thngan ha uwi na man u pa yong i mo i kam khynnah skur. Te u da sah thngan u ne bynta ïa i. Bad khamtam leh ïa phi wa da wan sakhi phi heini por. Te nga skhem o lem ba ki jingïeit shah yong phi i kam ki bru hap em i te ka jingïeit shah, khlem em i ka jingïeit shah um poi sha ka thong um em i. Ite ka jingïeit shah um ïoh i khait te soh wa bha wa miat. Bad khamtam lem ba em ka jingïeit shah u jop i u success i jingim yong i u achieve i ïa ka goal bad hei wan hei wan hei wa em i ka jingïatoh. Te nga kit bok kit rwiang sa shisien. Te lem ba ka jingkyrpad yong i hon i da wan i kam ki khynnah skur ne bynta wa ïoh i da jingjar ne bynta ki lai skur yong i. Da chem jingjar ki bei ki pa da hun ki cha i u slap u phria u ba e ding chduh lem ba i ki khon u pynstad ki i u pynchemphang ki i u suk ïa ka lawei yong i. Kat ïoh lem ba kiwa leh ki sorkar ki nongmihkhmat u mem chim khia ki ni mem take responsibility ki. Lem ba ite i bun i ki khynnah skur da drop out i da leh i cha ki kam kiwa pher kiwa pher. Duh ini khublei shibun nga skhem o phi ki nongmihkhmat yong i u chim khia phi u poi kine ka jingklam yong nga cha u Chief Minister. Wa u sñiaw bad ym hoi u buh teng phi u te ka 7 tarik u ong ki u man phi kiwa chim khia. Poi man sngi u man phi Kita ki wan hini u ai kyrchan ïa u man kong pa yong i mo. Lem bad ka jingkyrchan yong phi bad khamtam le u kynmaw phi ïa u Blai, u duwai phi ïa u Blai. Lem bad ka jingduwai yong phi u Blai man u wa ïe archah u man ka bor ka wa khlaiñ bor tam. Ïa u ïe u pynkylla heiwon heiwon lem bad ka jingshaniah yong phi ha u. Te du ite khublei shibun. MeghalayaPost.news.